Uwei u samla na ka shnong Mawïong Nongneng E u la khlad noh syndon ha shen hadien ba ka skuti kaba un ïah ka la leit ban tynrah ïa kawei ka trok ha ka shnong Umeit Umtyrnah kaba hap ha Umroi PIC. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia hynnin ka janmiet ha ka por 4:30 eiei ha kaba katei ka skuti kaba un ïah kaba don ïa u number ML 05 K 9769 ka dang mih na Umroi ban leit sha Shillong. Hynrei tang mar ïa poi ha katei ka jaka, utei u samla u la knieh ban ïaid shakhmat ïa kawei ka trok. Hynrei na ka jingbym lah shuh ban teh lakam ïa ka skuti u la leit ban tynrah beit ïa ka trok kaba don ïa u number BR 01 CG 3570 ha ka shnong Umeit. Tad haduh ba utei u samla u da mynsaw jur bad khlad noh ha shen. Na ka liang ki bor pulit ka Umroi PIC ki la leit mar mar sha katei ka jaka bad ïoh bat ruh ïa katei ka trok bad ïa ka met jong une u samla la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh. Halor kane ka jingjia ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit ban lap ïa ka daw tynrai halor katei ka jingjia. Bakla mana mana nang batai sara.